To ngin duwai. Ai nguh ïa me A Blei Kpa jong ngi uba ha bneng, me la pynlah ïa u shakri ba tor tam ïa uta ba ban don ha kane ka sur Blei, ha kane ka jingïaseng, ha kane ka ïing mane. Ryngkat bad ki para jong ngi baroh ban ïa lang bad ïa me, ban ai ka jingnguh ïa me, ban kyntiew nam ïa u khun langbrot jong U Blei u ïap shisien ha Kalbari, mihpat jingtep, la kiew sha bneng bad un sa wan pat ban shaw ïa ngi na ki saw lyer baroh. Ba ïarap batai bha ïa ngi kum ki khun jong me, ngi la pynkhreh man khyllipmat ha u por me khot ngi da ka jingkmen ban shem ïa me. Kyrkhu ïa u por lyngba ka ktien ba im ïa uta ba bsa ngi ïa uta, namar U Blei um im da u kpu ba u bam, lane ka um ba u dih, hynrei baroh ktien ba la mih noh na ka shyntur jong me, da kata pynim ïa ngi ban pynsah ïa ngi ha kane ka pyrthei bad kan bsa ïa ngi junom haduh ban poi ha bneng lawei. Kyrkhu ïa kane ka por, ïalam Mynsiem ka bor jong me, kaei kaei baroh kaba u shakri jong me um lah ban sngewthuh, pynshai da ka ktien ba lyngkot, bad kan long ka jingkyrkhu ïa ngi paidbah ba ïohsngew. Pynkynmaw ïa ka jingïaseng tang kut jong ka, ngi pan ba nguh ha ka kyrteng U Nongpynim U Jisu Khrist. Mynta bad katta, amen. Nga ai khublei kyllum lang ïa phi baroh, para bangeit naduh ki hep barit, khynnah, ki samla, ki shynrang, ki longkmie longkpa bad ki nongsharai balang. Kumba nga la pynbna mynshuwa, nga bun kam bha ba leit jingleit namar ba ki bun ki program ba hap leit ïalap, khamtam ki shnong. Ba don para bangeit, ba don ïing mane, bad mynta nga ai nguh U Blei katba ngi leit ki shnong, la mih ïing mane, ngim pat lah ban tei, hynrei ki para bangeit ki la mih. Bad bun bah ki shnong ngi la cover, ba la poi kumba 30, 40 ki shnong kiba sa ïeng ïing mane kiba thymmai. Bad kawei ka daw ka long balei ba ka stet ka gospel, namar ki kambah ki bud ïa ki bangeit. Bad man ka shnong ba ngi leit ban ïalap, haba kambah ka bud, ym don kam ban ong ki, ki la wan hi automatic. Bad nga ai nguh U Blei. Kawei kaba phylla tam ka long ha kane ka bnai ba la dep, ka bnai February, ka long ka jingïaseng ba heh tam hangtai hapoh Barak Valley, shatai hapoh Cachar District. Ha kaba kawei ka tnga, ka lok jong u rangbah shnong kaba la pang, ba la rai ka ba kan ïap noh. Bad kumjuh u lok ruh u bym pat da nang pat tip bha ban long Khristan, bad ki khun ki kti ruh ki la pang haduh ba la jan ïap, ki la sumar, rah kylleng kylleng. Kim ïoh jingkhiah, kumta ngi la poi mynwei ha kata ka shnong ban pynlong ka jingïaseng, bad la khot ngi ban leit duwai ïa kata ka longkmie ryngkat u kpa bad ki khun. Te ngi la duwai bad dep duwai ngi la leit noh ban phai shane. Te ynda la shai mynstep kata ka lok, ynda ka la khie jingthiah, u lok u la mut ka khie ban khie khatduh, ka la pan sha ban dih, u nang mut ka pan khatduh, ka la pan ban bam ja, ka mut u la mut ka pan khatduh, namar la sdang ka shim ka snep. Hynrei kam dei pan khatduh, ka pan ban shait. Hadien kata nga, ka la shait kdar, ka la koit, bad u ruh u ong ba kwah ban kylla mut noh ka ïing sem baroh kawei, kumta ka thoh shithi sha ki para bangeit ban ong ban wan biang ki nongïalap ban pynlong ka jingïaseng kaba heh ha ka shnong jong u. Bad ka bam ka dih na dong ha dong, phim dei ba lut tang shi tyngka, ym shah, ngan pynlut nga na dong ha dong 3 lak, la sanction lypa. Bad ngan khot ki khar basumban ban shet doh masi, shet doh syiar, bad doh sniang, shet ki jaiñtia. Te kumta la poi bad ka jingïaseng ba heh tam ban ïoh ban sah ïing u rangbah shnong bad kumjuh wan ki para bangeit kylleng sawdong. Nga ai U Blei, kambah ka jia bad ai khublei ïa u rangbah shnong. Phone sha nga ban long biang ka jingïaseng ïalap sha kawei pat ka shnong. Bad hangta ma u ryngkat ka ïing kin leit ban ïarap lem ïa ka ban pynlong ha kane ka snem ban wan. Bad kiwei de ki jaka kylleng kylleng sawdong, kumjuh sha Manipur, ka balang ka nang kheh, ka nang roi nang roi, bad ki briew Hindu nang wan, nang bai kambah ba u leh, bad kumjuh sha kine ki jaka jong kylleng kylleng sawdong, jaka hangne bad shabar kumjuh, leh leh shibun kambah. Da ka jingduwai jong phi, da ka jingminot jong phi, bad kumjuh da ka jingkyrkhu jong U Blei. Te nga kyntu ïa phi ba ka snem ban wan ngan bun kam saw shah, ban bun kam mynta ar shah, bad kumjuh ruh ïa kaba nga hap leit shabar jong ka ri India, leit ban ai gospel sha kiwei pat ki jaka. Te nga kyrpad ïa phi ban kynmaw lem ha ka jingduwai. Ym dei ba nga jah jingïaseng namar nga shong ha ïing, em, ha ïing phim lap nga shong. Phim lap nga bun de hangne hapoh Khrum, lane ki jaka sha Mawlai bad sha Mawpat, kiwei jaka. Hangta phin shem ïa nga ban ïoh ban duwai ïa ki briew. Te nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng U Trai Jisu ba kordor. La buh ïa nga ban ai ïa kane ka Bible study ha kane ka step ïa ka bynta kaba donkam tam ha ka jingim jong nga bad jong phi shimet, shaphang ka jingkoit bad jingkhiah. La buh ha ki ar ki subject mynta bad shibit, Kaba nyngkong, kumno ban ïoh jingpynkhiah ha ka met jong nga jong phi bad ha ka mynsiem. Kaba ar pat, kumno ban ïaleh pyrshah u Soitan uba leh pyrshah bad ki bor jingdum. Te ha kane ka por ngan kren phi da ka practical, namar ka dei ïa nga shimet bad phi baroh khoit. Namar ngam lah ban kren phi lada ngam khiah ngam koit, kaba ym lah ban long. Lada nga u dei u ba rai khoh, shi ïing ka snep ban hikai kumno ban khlaiñ ban ksah, ym don ba ngeit. Lada ksah lypa da shu ïeng khak khak khak, baroh ki la bud. Namar ka dei ban long practical. Te ngin pule ka ktien jong U Blei khnang ba lyngkot shaphang ka jingkoit bad ka jingpynkhiah jong U Blei. Te khnang ban shai, balei nga ai kumta, ka jingkoit ka dei kaba ngi khot phareng ka cure. Ki dawai baroh ba ngi dih ka dei ka jingpynkoit. Katba U Blei pat u pynkhiah. Nga sa batai phi balei ong kumta, namar kane ka dawai ba ngi dih ka ai ngi ka relief. Lada nga mynta nga suk poh, katba dang dih dawai suk poh ka jem, katba dang don ka bor jong katu ka dawai ha ka poh jong nga, ngam suk poh shuh. Tang shu lut ka bor, suk poh suk biang. Jyrhoh, jyrhoh biang lada pang. Ma ka dei ka relief. Ka dawai ka dei ka relief ba la shna da ka bor science. Katba U Blei pat shisien u la pynkhiah ïa ka suk poh, haba la tep ym suk shuh. Tang ba leh khlem akor, te kata ka dei jong nga jong phi hi. Shisien ba nga kum long ma nga ngam ïoh snam khmut mynshuwa, ym lah pynkoit da u kpa la jong bad ki doktor. La pynkhiah ba ngan ju ïoh snam khmut haduh mynta, la tang nga bok lane nga tyngkhuh. Te kata dei ka pop jong nga hi, namar la pynkhiah. Te kata ka long mynta ngan pule phi na ka kitab jong ki Salm 103. Dkhot 23. 103, namar ka dei Bible study, ngan ïa suki bad ngam kren shibun ki dkhot, ïoh phi klet ka khlieh namar kam long kaba khlaiñ. Ngim dei computer phi. 103 dkhot 23, ko mynsiem jong nga, to kyrkhu ïa U Trai bad wat klet ïa ki jingeh baroh. Uba map ïa ki jingleh bymman jong pha baroh, uba shna jingpang jong pha baroh. Nyngkong, pynkhiah ïa ka mynsiem na ki pop baroh. Ar, pynkhiah ïa jingpang ka met, shna ka mut, la dep shna te mut, ym pang shuh. Kata ka long kaba U Blei u leh. Kato long thoh da u Syiem David. Ngin peit pat sha u Ïoannis, u bong synran jong u Jisu, ka shithi jong u Ïoannis, ka lynnong kaba lai, ka shithi kaba lai, kam dei lynnong ba lai, ka shithi ba lai jong u Ïoannis, ka dkhot kaba 2. Shithi ba lai u Ïoannis, kaba 2. Ko hep, nga duwai ba ha kiei kiei baroh men roi bad ba men khiah khran. Katkumba ka roi ka mynsiem jong me khiah khran. Ym dei khiah krat. Khiah khran. Khiah khran ka long ka briew ba khlaiñ bha. Nga peit ha kane ka World Cup, hi sngi ba dep, don uwei u negro ba heh bha. Ba heh, ba khlaiñ, haba mareh bha te ki masi kyrtong but but but, ki hap kyrïah shuh. Te namar ba u leh rough than, sha put pisil noh, sha ai yellow card. Te kata ka long ba khiah khran. Kaba jingkhlaiñ. La long ka ktien Khasi ong palwan. Khran. U Blei, haba u thaw ïa u briew, um thaw rai khoh. Kynmaw kata. Um thaw rit. Um thaw dur sniew briew. Thaw janai. U Adam janai, ïa ka Im janai. To hynrei pat ynda ki leh pop, leh ma ki, ym dei phah leh U Blei. Ki sngap Soitan, bym kohnguh, sa sdang ka jingpang nangta hi. Jingtim ïa ka mariang, baroh kawei, te phi pule na ka Salm, na ka kitab Jingjenesis, la tim ïa kane baroh, jingkiew baroh khoit ka mariang, ka dei na u Adam, ba ka jingpang baroh la tim lyngba ka Im. Kaba long ka kmie dot jong nga bad jong phi. Te na kata sa hiar ka jingpang bad ka jingkhrew ha ka met bad kumjuh ha ka mynsiem. Te hynrei U Blei uba nga ngi shakri um kwah ngi ba ngin kut ha kata ka jingpang jong ka mynsiem bad pynjok bad jingpang jingkhrew jong ka doh ban sti bad jynjar ban kordit, kat haduh teng teng i klet noh ïa U Blei. Namar shisien la pang la kordit, peit naduh Testament Barim ruh phin lap haduh thymmai bad haduh mynta ki briew ruh dei ha ka jingpang bun ki kyllon. Lehse phin lyngngoh ba u pastor u kyllon. Te ngam ïathuh kyrteng namar ïa u dom dang im hi, la ïap tang ong. Nonglap u kyllon, ïa Masan u kyllon. Ngi ka bun bah ki kyllon yn da la poi ha ka jingpang ha lade lane ha ka tnga lane ki khun. Te ngam pynrem ïa ki namar ka jinglong ka long namar kim da peit bha na ka kot bah kaei kaba U Blei u hikai, u kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin koit, ngin khiah khran ha ka met bad mynsiem. To kata ka long jinglam khmat. To ngin ïa phai mynta ïa ka bynta kaba nyngkong. Nangno ka jingpang, ki jingpang ki wan. Pa jong nga, i pa jong nga, i Doctor LMP, i leh ryngkat ryngkat bad Doctor Lan hapoh Dibrugarh. I pa i pass ha kane ka first class jong kane ka medical. Nang ka start. Bad ki kot i nga shait pule lorni namar nga dang khynnah nga shait kwah pule kot foreign namar thoh printed in England, printed in Great Britain nga pule. Te nga ong dang la pule te kot dang khynnah haduh heng shait pule. Ba la shem ba kata kawei ka jingthoh ha kata ka kot i pa i bud bha. Ba i bud kumne. Te thoh hangta da uta u medical ba stad tam FRCS jong ka London. Ba u ong ba shuwa ban ai dawai donkam ban da diagnose ïa kata ka jingpang. Ym dei ta ong biang khlieh ai noh. Bun ki doktor mynta ki leh mynta biang khlieh ai noh. Shu kpoh ai noh. Kam dei. Namar ka biang khlieh ym dei tang shi jait. Ka biang khlieh ka wan la ban dei ba shah slap, shah sngi, mariang, shah khriat. Wei pat biang khlieh namar u dom riang, dukhi dukhat. Wei pat biang khlieh namar ka sngewsih, ka ïam hu hu he he. Ka jynjar tang ka pyrkhat. Wei pat biang khlieh tang ka duh jingkyrmen, tang ka duh jingkyrmen. Te dei kine phi la ai dawai da u juh um ïoh. Mariang, di aspro, anasin, la jam noh. Lane, kwah ban nai di dawai, leh kumne. Haba khriat, pynshai. Kumba ong phreng, prevention is better than cure. I khyllung haba biang khlieh, pynshai, la jam, kam dawai. Phi pynshai khriat, di dawai lam jam, di biang lam jam, ka wan sa ka side effect. Jingpang na ka mariang, di dawai. Jingpang na ka dom riang, hap kylla ka mot. Ma biang khlieh, khlieh dawai. Ko, doktor ai dawai ma biang khlieh, namar ba phi don ka tension, depression, don dawai. Sep ei, duk, duk, duk sa ei. Kylla ka mut. Ala, kata ka long ka bynta, ma shu ai duk sai. Lane pyrkhat than. Pyrkhat than. Duh thiah than. Sngewsih than. Ka dawai kam. Ka dawai katu dei tang sha jrong. Nga sa batai shadien ïa kata. Te na ka daw ngin hap peit. Te i pa i diagnose. Don kano jingpang. Sa ai. Sim la ai kam ju bakla. Ïoh me me pang kumno. Li, wa nga pang tam tam. Ïoh me. Peit ïa examine ni mo kong snong tik. Examine. Me shi khrieh than. Dei ne ym dei, ong kumno phi tip, em, ba khrieh than. Ong dei, me pynjem lut noh, biang biang khlieh ngam ai dawai. Sha ai kai ti dawai kuli kuli tu. Jem ka jem. Kata ka jingmut. Diagnose, sa wei pat. Lei me jyrhoh. Smit i pa, oh, jyrhoh une, namar na ka liang shane pat, shah khriat, i rung leh, khriat shane. To ba shah khriat, ai dawai khriat, sa dih, tu la jam noh. Te kata ka long ba hap diagnose. Te ngin ïa peit mynta na ka Baibl. Hap diagnose. Nangno jingpang ki wan ha nga bad ha phi. Kaba nyngkong ka jingpang ka wan. Kumba nga la batai ïa phi mynshuwa na ka pop. Hadien ba u Adam bad ka Im ki la leh pop, ka la hiar ka jingtim na U Blei. Bad haba la tim da U Blei kata ka jingpang ka wan, ka hiar pateng raibi, lai saw pateng jong kaba isih ïa u. Na ka Im ka wan ka jingpang pateng la pateng. Kata ka long ka jingtim. Ba namar ka daw ba nyngkong eh ka jingpang kaba wan ha nga bad ha phi ka dei kaba ngi leh pop. Lem kylli nga leh pop aïu? Ba nga la kylla ka mot, la baptisma bymman, nga la ai Trai, nga ai da jingïaseng, nga ai ba 10, nga ai katu ka fund, nga ai katu ka fund sing committee ter ter. Kumno? Don ka pop. Ka pop ha ka jingim ka mut ha nga ha phi ka don. Ba kata kawei ka pop nga shu batai lyngkot ïa phi, ka don ka jingbishni. Kato kajuh ka pop ba hiar na u Kain, ka rai bi hiar pateng ter haduh u Kos, haduh phi. Rai bi bishni ïa u plew Abel khlem daw ba U Blei. Ha jingkam A Blei, Blei me kyrkhu ïa nga, me khlem kyrkhu lem. Ka wang pynïap ngan ïa u para. Ka jingbishni syriem kum ni hynmen Joseph, ha jingkam ba u kpa u pynthied sopti thohbruin, u ong, "Eh, kpa, balei me pynthied lem ïa sopti?" Ki die man ïa u. Lane kum u Saul, u bishni ïa u David namar balei ba kynhui kynthei kiew kiew hoi hoi. U Saul pynïap 1000, David 1000. Balei ka wang, "Eh, kynthei pha, balei pha ïalam ta, balei ïa nga me thun lem?" Em, ka wang ma u David. Te kata ka dei ka jingbishni. Ka jingbishni ong ka kot ba, ong ka kot ba Proverb 14:30, ka pynbud ïa ka shiew. Sa mih ka pang mat, pang bu. Sa mih kata ki khot ka TB shiew, oh, jait ba jait. Pha khem ko, jan jem, khlem jem. Die dawai, poi sha ka khat u tkoh syndon, hap ot ka kjat. Jingbishni, ka pop ka don. Ba hiar pateng. Kata ka daw. Wan sa kawei pat sa ka jingbitar ka tension. Bitar. La bitar sa kata ïa kine nep shapoh sa wan ka high blood pressure. Sa wan ka heart attack. Sa ka long kram kram kram. Kato baroh ym dei ka mariang. Ym dei mariang. Sa kawei pat ka jingpang ki mih, ym dei kata nga shu ai nuksa ïa phi. Ka jingpang ka pop. Kine jingpang AIDS. Ka dawai ym lah pynkhiah. Ka pop. Aw ïa. Cancer kajuh. Kine jingpang kiba ktah, bym don dawai ban pynkhiah. Dei da kata ka daw ka pop. Phin shem ka Baibl ruh. Khnang ban shai. Don uba pang ïap shiliang ha ka Gospel Lukas, nga shu pule khyndiat khyndiat. Ka lynnong ba 5. Phin shem uto u pang ïap shiliang, u pule, u pule. 30, ka lynnong, sorry. Ka Gospel Lukas ka lynnong ba 5. Ka dkhot kaba 20. Haba u ïohi ïa ka jingngeit jong ki, mut u briew uba ïap shiliang phi, ba pynpei na sat jong ka ïing, pynhiar ïa ki san ngut ki briew ha khmat u Jisu. La ong to, haba u ïohi ïa ka jingngeit jong ki, u la ong, ko briew, la map noh ïa ki pop jong me. Uto u ïap shiliang ba rah ki saw ngut, pynhiar ïa ka ïing ba la leit ki jaiñ sop ha u Jisu, u leh pop. U ong to khiah noh, em, la map pop. Ym don dawai. Kato wan beit. Sa poi beit. Ka pop ba ngi leh. Hap kylla ka mut. Dei shu pynkhiah. Kata ka long ka jingpang ka pop. Sa kawei pat ngin poi sha ngi ki para bangeit. Ngi teng teng ngim ju pyrkhat wan sne ka pang, ka pang swai, pang dit dit dot dot. Bam barum da bang bha, dit bang bha, shu bam jubor. Namar bun sien ngi, khamtam Khasi nga lap, ki kwah ba kan pynbang ka shyntur. Ba ïa tliat musla, ba ïa bap tyngkap, ba ïa asom ken, bang kane ka dei ka kjat nangne sa mih ka gastric. Ka gastric ka long jingpang bym lah ban koit. Bam muri u khynnah, bam tu muri, kjat kane. Bang ki u ship, kjat kane. Bang kane ka treh. Te kata nga shu ai nuksa khnang phin shai. shaphang ka jinglong jong ngi ki briew ba ngim nang ban sumar. Kata nga sngewbha dien. Shim phi ka daw kaba nyngkong ka long lade, namar ngi jingpang bun ka lade. Kata ka sick ka dei ma ngi la hi. Kata ka high blood, low blood pressure baroh ngi la hi. Balei? Namar don ei kaba pher. Ngi dang isih briew, dom briew, dang leh bun ki khot. Te ïa une ruh, ïap shiliang ruh ka don ka jingpang pop. Jisu ong, la map. Oh, khia ta. Te khnang ban shai shuh shuh, khnang ban ai jingmut ïa phi ïa ngi. Te haba pang pop kumta, pang lade kumta, leh kumno? Sa kawei pat ka jingpang kyllum lang ïa baroh bun bah kaba ngi leh ka dei ka pop jaituh. Bun bah phah duwai ne kamra. Shuwa ba ngan duwai nga dai khlur shuwa. Dai noh slap jaituh. Ka pang jaituh, jaibdeh, ka pynmih bun jingheh ha ka met. Na ka liang da bun bah kane phah duwai kumno phi ka phi kran ong nga bun sien namar nga naduh dang rit. Naduh dang rit, mei khang jong nga, mei jong nga ki la hikai nga ban khie dang step, ban leh kumta ter ter ter, exercise ter ter ter, nga pynleh kumta nga ïa. Te ka daw ka jingpang. Nga leh khnang ban shah kran. Ban shah kran, ban sngewthuh ïa kata. Bad kawei ka jinglong jong ngi ka long ba ngi, kawei ka pop ngi leh ka dei ka self invited trouble. Kaba ngi pdiang hi, ngi leh hi. Te na ka daw ynda la pang, ynda la ong doktor, ei, hap mareh step, shi khreh mareh step, duk duk jaituh kato, hap mareh step, ki mareh step ynda la ïap. Ki force ka met jong ki. Namar jaituh ba shirta, kum kali phi, ynda la kali la rim, phi pynmareh ka kdiah, ka spring ka ïap ta. Pynmareh naduh ka dang shuwa, kam dei, namar ka daw para baieit. Kaei kaei kiba don ka pop, ka jingpang kaba wan ha nga phi, dei namar ngi leh hi. Lada ngi smat, jingpang ka kriah automatic. Lada ngim bishni, ka pang shyieng kam don. Lada ngim shit khlieh, ka high blood kam don. Ki seng nga leit ïa lang pyrsa jong nga ba pang, pang ko. Mar point ta, to doktor, u peit tu khynnah, u peit jong nga man. Peit tu, ong. Ba pang ne mem ju pang, nga shu ai ngam ju pang. Te mu ma khia ta, ong an estimate ne, ong shem. Tau shem estimate, estimate ne, tang ne na shem. Kwah ban tip jingpang jong nga, estimate ne, aku tu nga sngap, sngap. Na dem ta pat, peit, to sha. Ong nga kumno me lah ban ïoh kata ka jingkoit jingkhiah. Haba nga pat doktor pat tang ka pang. Nga ong tang shi kyntien u, I'm doctor free from tension and depression. Oh, threat. Mereka mau tension, mereka depression kita. Pynjar khlieh, pynjar khat hat pandas lang. Ini baca terus. Jingpang bun ba ngi ki dei ba ngi leh hi bad kata ngi leh pop. Te namar kata u Jisu ha ka Gospel Ïoannis ka lynnong kaba 5 ngin ïa peit hangto shaphang uwei u briew uba pang. Uto phi tip hi ïa uta uba pang 38 snem. Pynthiah ïa u harud ka pung Siloam. Nga la ïohi ka pung Siloam haba nga leh hapoh Israel mynshwa snem 908. Ki don ki kamra ter ter. Thiah ym don ba khyllei ïa u. Don u angel. Bad baroh kane u Jisu leit hajan jong u. Ynda leit jan u, me kwah ïa u, pynkhiah ïa u, koit para. Te u Jisu u leit kynduh biang ïa une u briew. Ha ka 5 lynnong Ïoannis, ka dkhot kaba 14. Dkhot 14. Hadien kata u Jisu u shem ïa u ha ka templ, bad u ong u, ha khmih, la pynkhiah ïa me, wat leh pop shuh. Ïoh kan jia kaba kham sniew, kaei kaba kham sniew ïa me. La pynkhiah, nga duwai shibun pynkhiah. Ki leh pop biang, ka wan ka jingshyrkhei ki. Wat leh pop shuh, ïoh kan wan kaei kaei kaba kham sniew. Para baieit, Blei u la ai nga ïa phi ka jingpynim. Ngin ym leh pop shuh. Pan bor Blei. Leh pop ka la mut beit ka suk kata. Pan map beit. Bad ïarap ong Trai. ba ngan ym shni briew. Ïarap A Trai ïa ka tension jong nga. Ïarap A Trai ïa ka depression jong nga. A Trai, ai bor ïa nga ba ngan hun kum u Paul ha kiei kiei baroh. A Trai, wat ai ba kan wan kane, namar kine ei baroh ka dei na ki pop ba ngi leh, ka wan ka raibi. A Trai, beh na ka raibi, nga sa shim Bible study biang ha katto katne bai hadien, shaphang ka raibi bad ka tyrut. Te kine noh shuwa ta, namar ka hiar pateng. Te ka pop lane ka jingleh jong nga, ka jingleh jong phi, ka wan ka jingbam. Bad ïa kata, bad jop, haba ngi leh pop, ka la ngut beit. Lada pang mariang, her sha u doktor, me leh shim dawai. Lada jia suk poh, her doktor, ka me leh shim dawai, na ïoh pynkhoit. Lada no jingpang, leh, me leh. Ngim ju khang, ka Bible kam khang, leh. Ngi pang, leh. Te ne ka pop donkam ban kylla ka mut. Lane kawei pat mynta. To sa kawei pat kham shyrkhei ïa ka jingpang pop mo. Pang pop kaba ngi leh, namar ka long ïa phi ne, ka daw trai jong ka pop. Bad kata ka jingpang pop sa kawei pat ba kham shyrkhei na baroh ka long ka jingpang sangem. Ka sngewbha bor shaphang ka jingpang sangem. Kaei jingpang sangem? Ka jingpang sangem ka long kata ka jingpang kaba ïap ym ïap, im im, kaba dit dit dot dot, ïa duwai ym koit, la duwai ym koit, namar balei? Khlem da duwai bha, khlem da peit bha. Ka wan ka jingpang. 1 Korinth, ka lynnong 11, ka dkhot 27, 28. 27. Naba kumta uno uno ruh uba bam ïa une u kpu lane u dih ïa kane ka khuri, khlem burom keiñ, u long uba la rem na ka jong kata ka met bad na ka snam U Trai. Hynrei to ai ba u briew un ïit ïa lade. Te ynda kumta to ai ba un bam na u kpu bad un dih na khuri. Namar uta uba bam bad uba dih, bam dih da ka jingpynrem ïa lade, lada um da bishar bha ïa kata ka met U Trai. Namar kane bun ki long ba pang sangem bad ba pang khrew hapdeng jong phi, bad shibun ruh ïoh shah noh. Para baieit, haba ngi dih sha U Trai, te ym pat beit bha, te hap kylla ka mut. U don u rangbah balang, la ïap mynta. Nga sam nga u shong hangta hi. Ynda la sam nga kan u kpu, um treh shim. Are kat u rangbah balang, kat u member ka local church, kumno kumta. Lehse nga pyrkhat ba Soitan i don ba pynshai nga phi. Ïoh em i ma phi leh heh um treh shim. U ong Soitan ïa nga ke. I ma phi leh heh um treh shim. Te nga shu sngap noh. Te ynda la wai jingïaseng nga leit kai sha ïing. Nga sngap la sngap. Oi, u mar poi u president ban sha. U president namar u tip ïoh seng kli jingkylli u president. U president nga u president. Te nga ta pat nga shu kylli nga re, te kumno kumto nga bakla ma nga, mynne i mat khlem dih, duwai dih, ko Trai phim bam kpu, wa em ngam treh. Te balei phim treh? U ong ka don ka jingpynrem ha nga. Nga teng teng ha jingtyngkhuh kam ha ka local church nga dang dom briew, nga dang isih briew ter ter. Ïa nga phi dom. Em ïa phi ngam dom, nga dom ïa uto uto uto. Ïa uto teng. To la. Kata ka la ka mut. Namar la phim kylla ka mut kane ka pang sangem te nga kyrpad pastor ai khwai trai shi sngi. Te da maham lem, mo, da maham lem ïoh shi dih kulmar ïap. Da maham, ym dei pyntieng, da buh ka jingmaham. Da ïit, peit. Wat ka pang sangem, da uwei u hapoh nongnah shatai, u dih la ka dih, u bam ka dam, u kur beit ha juh. Namar lada ngim ïit bha, namar ka khuri ba kyntang. Leh pop ïa U Trai ka wan ka jingpang sangem, dih dawai ruh ym jem, phah dawai ruh ym jem, lymda kylla ka bamut. Para baieit, don beit ïa phi por ba pang sangem lane pang ka jingpang khrew, dih dawai ruh ym long, phah beit shatai ruh ym long, leh ruh ym long, ym long, kato baroh ka dei donkam ban kylla ka mut. Kata ka long ka bynta kaba nyngkong jong ka pop. Ngan kut hangto khnang ka la shai ïa phi ba naduh mynkylla ka mut ban bor ba ngin ym leh pop shuh. Naduh kylla ka mut A Trai bor ïa nga ba ngan ym bishni briew. Naduh kylla ka mut A Trai ïarap ïa nga ba ngan ym thok. Naduh kylla ka mut A Trai bor ïa nga ba ngan ym jaituh. Naduh kylla ka mut A Trai bor ïa nga ba ngan ym leh kiei kiei kiba pynsngewsih ïa me, ai bor, ai bor. Ba don leh, lada leh, kylla ka mut noh. Lada phim kylla, te kata nga ai phi phi ka daw balei pang, pop, leh kumno ban lait, ka long bun la dep, ka long simple. Te la pang mariang te ka malei dih dawai sumar tang. Lane kham bha malei ma nga, sumar noh ban nai dih dawai ka suk kata. Sumar noh. Ym dei na la pang sa dih dawai ka shitom phi, sumar noh. Nga trei office 40 snem AG, ka bill jong nga na mynta ka dawai lade ngam don. Ong tu officer kumno ma ïa, namar ba dei nga sumar. Wai Blei sumar. Ba sumar, prevention is better than cure. Nga thoh kot, la lut copy, la kdew paidbah, ong biang president. Shon biang ngin pule, te don ba la pule, ki la leh kumta, ki la sumar, bad ki la lait shibun na ka shah kit ram haduh nyumat, na kata ka dawai. Te ngam pynrem phi dih dawai, te hynrei da kaba ngi sumar, ngin kham lait bun. Khyllung ba i jyrhoh, sumar bad in khriat in koit noh. Kano kano ka jingïaid lynti phi sumar nam jingthut, ba ïa ka kali sumar ban shah ïuh ka trok, kan ym ïuh. To kata ka long tam kong. Bar pat. Ka pop ka wan ruh na u Soitan. Oh, Soitan mo. Soitan wan. Pule u Job. Jingpang u Job. Ym dei ba phah U Blei. Ym dei ba leh ka mariang. Ym dei ba leh pop. Soitan ong. Ong Blei, nei, ko, nei ma wan. Nga ïa shim shaneng. Mei ïa u Job. Shakri jong nga. Briew ba ïa ne. Ong u Soitan, kata ngam ngeit. Kata. Ta ïa ka met jong u. Ta ïa ka snieh jong u. Ong Blei, to. Ka snieh namar ka snieh, ka doh namar ka doh. Tang ma ka mynsiem wah kata. U pynpang to jaw lu ka khlieh ha, duh to jaw. U ngam badu lade wat nga tang sing pang tang ne u to jaw ne u to met a thiah met, thiah lyndang ruh ym long, thiah pynlup dap dun er man shong ruh ym long a ka pang kata. Nga teng teng sudam nga ïa nga trai nga ngu me ngu me. Sap thei thum sap nga ade phi. Hangne phi dem long. Kdew prngai long long kos nga let bor sti ho ta ta ka so de se thei ba. Tang wei. Job da dong biang khlieh ha ko khong. Balei Soitan. Ïa ne. Ym leh pop. Ki lok wan pynshoi ïa u em. Ka tnga pynshoi ïa u. Tim ïa u Blei ïap noh em. Bai. Long ba. Bai. Nongpynim jong nga. Blei Jehobah. Ba u sa jop. Ka jingpang na u Job. Da bun ïa pang. Ba u Soitan u pynpang. Trei ngi bun ïa jingpang. Ïa kata ban jop. Donkam ban beh Soitan. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu. 16 u lynnong jong u Markos. Dkhot 16. Pule 19 lynnong jong u Lukas. La ai ka bor. Soitan beh beh. Jingpang. Shisien nga dei ban kren ha ka jingïaseng. Soitan leh kumno mynmiet wan. Wai ïa me ngan shah ïalap. Syrendang, oh syrendang to pyrsep. To, wan ngai shylleng. Pyrsep. Kim step nga sngap, nga sngap. Ngam kren jam ïa ki promet, namar ïoh ki sngew syrendang, di sham to, di. Por tong tong ïalap ngo to, ma jam la me duwai. Ha ka kyrteng Jisu Nasaret. Nga ïalap. Syrendang lyngngoh ki briew. Namar kwah ban pyrsep bang, u bishni nga, ba nga kwah ban pyrkhen kyrteng jong u. U pynpang. Ïa phi nga pynpang. Biang khlieh u pynpang. Teng teng u pyntyngkhuh khohsiew, teng teng u pyntyngkhuh ka mat, teng teng, oh, jait ka jait. Teng ñiew tang shitom, pynpang bun jait. Pynpang tang. Teng teng pynpang ka pok, teng teng pynpang ka tek. Don wei ka samla. Subhan Ri Bhoi, ka long jingïaseng hangne district Saiden. Te la duwai shibun ki briew pang, khadduh ka wan kata ka samla. Nong phi long kumno, so, para, kong ani mama nga pang. Are, balei kumne la, lei, lei, blei, blei, kti nga pei, kti lei, blei, blei. Kong nga pang, pang kumno. Kong nga tang shu bam jaw, la prit. Tang shu shaw, tok, la prit. To. Ngan duwai. Rum ri pang ta kom ta pistio. Nga duwai nga kdem. Pes ne. Jingngeit. Beh u Soitan. Balei. Shong hangne. Shong hangne. Tang shu bri la bri. To. Ada duwai. Nga wai jingïaseng arsien, ap nga hang tai mo. Te ki dukan ja, hat dukan bus. Raja ap. Ka ap bri. Ïa li bom ja nga. Dai por 4 baje, kumtu 4 duna. Aja. Ngong shong ka liang ka liang jong nga. Shong to. Kine ki jong bun pastor ba jong Bah Phen, ki jong Bah Lar, ki jong Bah Opisan ki shong shatu ki nga bam nga pat shong jong. Pat shane. Lada jia phi prie, por bam jia prie kti jong nga mo. Ngam kti jing prie wala to nga sa prie. Mo. Phi kai di Soitan haduh kane la nan bor. Tang pat duwai ka duwai. Oh, ka duwai plie la. Ko nga tang ai nguh me ba pynkhiah nga. Ter ter duwai amen. Oi bam, nga bam tat shiliang nga peit shatai nga bam. Kar ka bam shi buk mo bam prie, ka tieng ba prie kti jong nga ba sdang ka khlem prie, ka dong prie. Oh, khlem prie. Soitan! Ha ka kyrteng Jisu. Beh! Turu khynnah samla wan jiseng. Hangne. O ma nga la bam jang te po ïoh. Ah, suk po suk ïap. Ah, kyrteng Jisu buh kti mane. Buh, la buh. Oi. Nyan eh. Ah, kyrteng Jisu ong eh. Ah, kyrteng Jisu. Wat Soitan. Are, kumno ta ja suk po. Khlem bam biang ïap nga. Ïa bam puri hangta, sti ata di khynnah samla ade bam. Ade um jar ïa ban nga, nga bam ïoh tylli ura ati. Hei ïoh tang lai tylli ngut ngut. Khlem bam. Kai kita. Soitan. Ma u long ba smat sting nai tu kyrteng pli hangne tu don ta. Lehse u don me lai. Ïa prai me. Soitan. Pynpang, bye bye. Soitan u pang ha kyrteng Jisu. Mong dkhar nekal. To to ka shai. To mynta kaba lai pat ka wan na ka mariang. Nga batai khyndiat sha mariang, te ngan batai biang khyndiat ka Salm 121. Te dkhot kaba lai ter ter. Un ym shah ba kan khih ka kjat jong me, uta uba sumar ïa me un ym samthiah. Ha khmih uta uba sumar ki Israel um samthiah, um ïohthiah, uta u dang sumar jong me. U Trai u long ka jingkah jong me, ka jingkah jong me. Ka sngi kan ym shoh ïa mynsngi, lada u bnai mynmiet. Kam dei leh khnang mo. Leh khnang te ka ngi leh pop. Phi nang jingïaseng. Ha kawei jaka ka jingïaseng district ba heh ba, thaiñ, ka jingshit. Ka leh amno, ka leh amno ka. Dei kren tat ban phai pshah sngi. Ong Blei, kam lah ban long nga ban kup shatri ban ïalap. Ngan ïalap. Ai bor nga ba ngan ym kyllon lane ba ngan ym baïong lane ym ïohsnam khmut ter ter. Blei me tip. Ka sngi kan ym shoh mynsngi, nga ïeng nga ïalap me lei. Lyngngoh sha ki briew kita kiwei pat la kup shatri la kem baïong. Baroh ong kynthei kumno te wak kos te wek mro kynthei pat nga sha nga. Ah, chek, ah, chek. Ngam dei khnang, kumno kup shatri nga ïalap byrtat, ai, kylla ka mon pakat shatri, ngam lah lum. Ym dei leh khnang, leh khnang te, shah khnang ai ka ban dep shatri, em, kata ym dei. Pan kwah. Bnai mynmiet, mynmiet u bnai. Ba u shit u bnai te ka tuk syrwiang. Phi ïaid ha ka por, kem ka lunatic. Kem baïong bad ki kyllon. Sien ngi leit jingïaseng sha tai shapoh. Ma nga Bah Phen Bah Lar. Ym don kali ïa ka kjat nangne. Syrwiang ka sngi. Ba la ïa ïa beit wat te. Nga peit nga duwai. Trai ïarap nga. Bah Lar bad Bah Phen ngin ïa da kjat haduh Diengpynsroh. Nga tip. Ba janmiet phi ïa kjat ba janmiet. Mat ki don ong ka dei ka eclipse bam doh ngi sap sap. Khlem kyllon. Bah Lar tu khnang ong lehse namar long briew la long kumtai te ïoh dei. Kumtai ïa kumta. Sngap sap ïa noh ïa beit. Ym dei leh khnang. Ba ka tynna ba dei ban leit jingdei. Dei leh khnang te kam dei. Para beh, kam nga riang ka dong. Dei ba shit. Haba khriat. Ba slap kup shatri. Ym dei leh khnang. Phi leh khnang, ai nai kup shatri namar. Ai nga la ngeit beit kata pan kwah. Kam dei. Don uwei u nongïalap u challenge ïa nga, kop ïa nga. Ong ba la duwai ym dei dei. Ah, ïa. Duwai, ah, Trai. Duwai kumne ong, ah, Trai, sumar na ka trok, sa ïuh, leit sha ka trok ka ïuh, ym ïuh, ong ka ïuh. Wat tynjuh Blei. Haba siew sha ïuh, don bok ba. Kut ka juti, lait ka kjat. Ïa ka trok, duwai, u leit khnang ka ïuh, don bok ba khlem pait ka kjat. Pat pan kwah. Tynrai bym i pat wan hadien lei lei. Lei lei. Pat ka wan hadien ai sirut. Pat tynrai lei. Te kata ki bor mariang. Ngin da sumar. Ngin da leh khan ngan hi. Pynïa hap sop. Ma Blei ba. Mynta lam khriat. Hoi nga lah ban shah ne dem. Leit shapoh Eskimo ruh nga hap phong da ka sopti ba highway u shai ba u rah napoh Myanmar, ba thied. Tyrwa ka kylleng ba thied. U ong kano, nga ong me ka die kano kane ka sopti. U ong shibun ki die ka 200, ïa nga 200 long, namar ba thied, ba heh sku. Ïoh ïa 200. Ko sha ska ka phong ka lyngngoh, nai ym ïoh sopti te. Ka sa, Blei ka ïor ba. Ta 200 tyngka. Mo, mo ban diem da ba thied namar. Hu, hu, kum ka diem di, ka diem. Ka diem ko. Ka diem ba ska, ska wi phong tu ai, ïa khan. Te kata ka long sumar. Haba khriat sumar, kumta ter ter. Ka bor ka mariang. Te la jia ba la sumar te kum ïam te da election bai election. La jia ba kum jing um lehse ka um rui rui kum bakla kum ba dih ngai sien hapoh Amutong. Ong ai um ban dih kata ba kynthei ngam sngewthuh. Shim da ka um ba ju thek kti nga dih are kyrut ruh kpoh ne. Ruh kyrut kpoh ba nga la bam bha. Na hadien pat ynda nga la kynduh biang te o ka ai man ka um ba tong da bor man. Tangba khan shu than, hap se kylli ha shi tang lynti. Te kata ka long ka rukom. Don ki bor kane kiba leh ka mariang, ka um ka jakhlia. Da jiar bha, da shet bha. Lane ki doh shet bha. Kumta te, kumta, phi tip ka mariang, ki bor mariang kine ki bam ki dih ki khoi ka mariang. Don kata ngam da batai shibun. Te, kaba khadduh pat, ka wan na U Blei. Ba wan na U Blei ka long kaba sngewtynnat, ym dei kaba pang palat. Oh, ka pang palat. Ka wan na U Blei te ka sngewtynnat tang ba ka pang. Lai lynnong kitab Jingpynpaw. Dkhot ka 9:20. Ka wan na U Blei te pang bha. Ka 9:20. Kat kaba ïeit nga sneng bad nga sympat. Oh. To sngewsarong na kata ba to kylla ka mut. Sympat U Blei da pang. Nga pat sngewthuh, da pang bha bha. Pang bha. Balei u sympat ba u ïeit. Man ba nga leit skul government hangtai, tai Mukhar. Don wei ka ngi u kyrteng u Bah Busot Syiem. Ba u dukhi ba u sympat. Te kumta u hikai jingkheiñ. Nga hikai jingkheiñ. Te kumta u phah leh homework. Te nga pat namar nga muja ke leh. Shong bicycle muja sha sim, khot thli. Nga khlem da pyndep homework. Te ngam sngewthuh bha. Mar kumta nga shong ha khmat duh jong ka bench. Mai rung Ekos. Pyni homework jong me. Kane ka palai palai mem leh. O te babu ngam da sngewthuh bha. Kumno sngewthuh bha. On the bench. Hap ïeng on the bench. Shim sympat. Sympat, sha sympat. Sbiak. Ada, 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 ka pak di kti. Nga shah ïap. Ar ding wa swak. Swak. Sit down. Nga shah. Nga shah on the bench. Iwei ruh sympat. Nga ong ïa lade. Ka daw ka long namar nga jaituh. Ka daw ka long namar ba nga khlem leh homework. To kumta. La dep sympat la kut. Te nga poi ha ïing. Poi ïing ka don ka ïit. Nga peit ka ïit. Nga tat nga khreh kot nga peit. Ai Kos. Balei me shah sympat nga kylli to Kos poh ïit. Namar me jaituh kheiñ jingkheiñ. O kumta. Me dang mynta nga smat mo. To. Biang. Mar kumta nga khreh, nga pneh, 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 pneh. Badul ïoh nyngkong. Dei klas skul biang la shisien dei klas biang. Oi, ba leh, nga leh tang biang ba batai. Kunung ta. Chawas ong to. Bas me la start bha. Te la dep. Te la kut te ka story. Hadien ynda leh matric. Ka kut ka snem jong ngi 1963. Matriculation mynta ka dei ka high school leaving certificate, ym dei matric, matric. Bun ïoh ngi pass matric, hangto matric. Matric ka kut ka snem jong ngi 1963. U Taylor u long Vice Chancellor jong ka. Ynda ïaleh smit nga ïoh tang ma pdeng Khasi first division. Ynda la pynbna ba la wan da khot hangto habar. Bai baw leh ïeng. Batai ter di dkhar. Poi Khasi pat. Ïa rah ka bara, bara ïa leh bol, pi ka bara kul rah nga shalor ka ting ka Khasi. Ba ma ïoh first division. La dep mynta pat la hiar nangta la dep ai te ka award. Ta u ne ka u sympat nga u khot sha ïing. Ta ka lehrain ïa phi sha ïing. Sa bukhar. Ta phi hap leit. Ïa ïa me sha ïing. La pass ïa me. Ade lam leit ong ne ka leit. Pan na kti nga leit bud poi hangtai. Ka ïing jan ma pyrshah ïa ka ïing kong kei tu. Rung shapoh, ade nga saw ka ang shkop aliang. Ju saw, ha kata saw ne te. Wanrah jingbam, wanrah ki ruti ba shet ka. Ki bei kong kei kong Rose khot. To me dih sha bam ta. Te nga lem ta. Ngam bu. Abe, dih. Me kynmaw me mynshuwa nga sympat ïa me. Nga hok bun kynmaw. Nga la klet bun na kynmaw. Dei namar nga ïeit ïa me ba men pass bha. Sympat. Ta dih sha nga pynstet bam baroh plan ïa ta. Sympat, nga sa ïoh na ka por, nga start jingkheiñ haduh nga trei hapoh office. Shapoh leit shapoh Nagpur ban check jingkheiñ. Ka state jong ka Arunachal Pradesh bad Mizoram, ki officer kim teh leit, ma ki tieng ki jingkheiñ kim lah, nga hap leit ïakynduh ïa u General Manager jong ka Reserve Bank of India. Rah kti account bun ba kiwei ki kheiñ da ka computer, nga da kti ter ka dep. Poi hangtei ong tu Assistant General Manager saw kmie. Da pass ïa u, mano wei ka jingkheiñ mem tam tam tang sa patai de, that brilliant bro. Dem ta pat wai ta ba ïoh bam pat General Manager, bam hangtu jingbam tu tip top. Namar u sympat nga hikai sa jur jingkheiñ. Ïa nongïaw jop nga. Dei kine mynta computer ngam nud kop. Dei nongïaw jop ba blei. Kiwei dang kheiñ nga pat. Ma ka memory ka khlaiñ da ba hikai. Para baieit. U Blei, ïeit, sneng, sympat. Sympat ïa baroh. Nga shah sympat shisien. Oh, sympat ka jingpang ka jingkheiñ ba. Te dang don ba shisien, dang sah ne. Ko ma de nga la shah sympat U Blei. Ka jingpang, ka jing bun jait. Wah, ma phi la khlem leh bha te U Blei la sngewsih. To, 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 ma nga ka la mut noh to. Por shu duwai nga ko Jisu u samla la bakla. La teng teng shongshit, la rwai kwer kumtu la sarong ba la kumpu rwai to to ba Blei map noh. Mar amen ring nga. Ja kata ka jingkhia ka jingshitom. Blei, ïeit, sneng sympat. To, kylla ka mon. Para baieit, shah sympat, ïa tam sneng bi. Blei um pynïap, phi pyneh, pynïap, ïa hadien. Sympat. Sympat long kmie, sympat long kpa, sympat. Wei, ka long jingïaseng, don wei u nongbuaid. Ha kawei ka dong jong sor. Ïap ka lok. Nga ithuh bha ïa u, ka lok ithuh bha, ka ithuh bha. Te dei nga ïa Bah Mur. Ka long jingïaseng pyntngen. Pyntngen kumta la rwai jingrwai kumta ter ter, 200 ter ter ter. I Bah Mur ha kane ka por, ïa sngew khubor. Ktien jingpyntngen na Bah Kos. Shuwa ba ngin ïeng nga u ïong ta thuh u ïeng. Nga ap sha nang ïalap. Phi tip kaei ka daw ba ïap ne ka lok jong nga. Ade u kylli ma nga kumta tip. Peit sha nga kumtu. Phi tip balei ka lok ka ïap, ka lok ka ïap. Peit sha nga, peit Bah Mur. Ade nga hangta. Long beit ni. Ong kane ka lok ka ïap namar dei ma nga ba shoh ïa ka. Ba leh beiñ ïa ka, ade hangta te phi. Bah Mur peit sha nga. Nga shoh ma nga, nga leh beiñ ïa ka, ka pan ba dei nga bret ngam ai. Te ka daw jong nga. Te namar kata duwai noh ba nga kylla ka mut, are nga kham ïoh kren hap kylla mut sha u pa. Sa ïeng ti khun. Sympat U Blei ïap ka tnga. Khadduh rwai jingïaseng. Lei kai biang ka sngi. Ong ngan shong khraw haduh ban ïap ban shem ka tnga. U shong syndon. Pynshoi da ki kur. Khelo, phet, phet sa. Nga sngewthuh ma nga. Shuwa un ïap i ka lok ban shaw ïa u. Para baieit. Blei wei ka sneng sympat. Sympat ïa phi ka la mut noh. Don u para ngeit na ïathuh kyrteng sympat U Blei. Tang rah ka trok diah. Jat. Dei ai nga U Blei pat u haba nga la thiah lyndang hynriew bnai nga kylla ka mut. Nga koit pat ïa u. Kawei ka long kmie ka juk. Sympat U Blei ka. Ka jingpang haduh ka shyrkhei ba. Lei ban duwai ka. Blei u weng noh ka khiah kran pat. Para baieit. Kita la ki daw jong ka jingpang. Te mynta pat ngin poi pat. Long ine i dih dawai, dih dawai nga la batai la bai phi. Leh pop ka la mut noh. Leh sumar noh ka la mut noh. Ka mariang sumar noh. Prevention shu dang kioh. Jingim jong nga ïa phi donkam ban im beit bad U Blei. Te kawei ka bynta nga kwah ban buh ha kane ka por shuwa ban pynkut ïa kane. Da kumne ngin ïoh ka jingkhiah jingkoit. Leh kumne, lai bynta ka don. Kawei ka long haba ngi kwah ban koit ban khiah, ngin sumar bha ïa ki. Naduh ka bam, ka dih, ka thiah, ka dem, ka ïaid, ka ïeng, naduh naduh ngin sumar. Ka hikai ka hygiene. Ka jingkhuid, ka Balang U Blei hikai ka jingkhuid. Ym dei khuid tang kaba dei shapoh. Ka mynsiem ka met hap khuid, kata ka Balang U Blei hikai, dei kata ngi hap ban bha khuid. Ka long ka Blei ba khuid. Ngi hapoh Diaw Siang hikai jingkhuid. Bad ka ïoh award lai sien. The cleanest locality Shillong. Ong hap ong ma nga, namar lym ong ma ngi kam dei. Nga long secretary jong ka in charge jong health station. 25 snem ta. Hikai ki briew, leit, lap kitor ba ki briew, nga leit pynong. Khot volunteer. Wan governor ban peit, ai award, lai sien ter, ïoh ka award. Ba ka long ba khuid tam. Kam ka jingkhuid. Cleanliness is next to godliness. Ka jingkhuid. Para bangeit, ngin long ba khuid. Ka bam ka dih, ka kup ka sem, ka ïaid ka ïeng, ka ïing ka sem. Baroh ngin long ba khuid. Ba ka jingkhuid pat, ba dei ha ka pop mynsiem. Ngi dei ban khuid. Suk khuid dohnud ïa U Blei. Salm 118, ngin khuid. Dei arsap, ka arsap kane ban ïap. U don uwei u paralok arsap. U rangbah balang, u dei u khynnah balang. Nga leit ïaseng sha Nongstoiñ lang bakla, ap kali, nga leit ban leh ap kali. Nga mih sha u dkhar uta u dei. Nga ïeng hajan, nong mut dkhar ma nga mih dukan sha. Hadien shi taïew ar taïew wan hangne. Te kumta. Duwai hi ki briew baroh la dep. Ong kumno, ong ba kor ma jong ta la taïew, su ba di khmat. La di duwai lam jam la sabat. Ani, te nga shu kylli. Ngol lehse jinglong briew la biang kum di briew. Mano bong, mano bong, mano bong, mano bong, mano bong. Sngap noh. Ka duwai. Ka pa ïing ka wan ar shah ka jingjyrkhoh. La jan mih sa ka khmat, khatduh plie ka snam. Ka bai thok. Wan biang. Wan biang. Bai rung ngam bun kti, bun kti, u bat kti jong nga. Are kurung u bat kti jong nga. Wong ba nga leh. Ba bi wong nga leh. Nga leh. Ku ka poi ka ta. Phet. Kuno nga. Are wong tu ka si phi kli nga ba nga ti tumam tam tam. Nga ong mano bong. Nga shu kren Parsi Hyndiat. Nga ïa tu ka si don wei u briew ba phong jaket jyrngam. Sa te shi poi ïa mano u dih duma. Ong u dih nga ong. Nga kylla ka mut. Kylla ka mut. Bal ma u Blei. Oh, ïa mano ïa ne pok sum. Ki dih khynnah skul ki dih ke ban sop tu. Lehse u nong. Belong bir. Ïa mano ïa. Bai nong. Para bangeit, wan ar sap, shi sap beit. Ba u shu koit pat. Kylla ka mut. Pat. Khadduh long wat leh pop suk. Ka suk ka kata. Nai leh pop suk jai. Ïa U Blei u ïarap ngi, ngan kut hangto, shim pat ha kane mat. Kane ka long ka jingbatai ïa phi shaphang jingpang bad ka jingkhrew. Blei u la ai ngi Jisu u ïalap shaphang ka jingpynkhiah ha ka met bad mynsiem. Ha kane ka por ngin duwai U Blei, ngin ïeit lade mo. Ïoh don ka pang jingpang la phah sumar mynsiem, la duwai mynsiem. Kynmaw ka jingpang pop ym da duwai, ym lah ban duwai. Ka pang Soitan ruh ym lah duwai. Ka pang ei u kham la duwai. Te tang Jisu un pynkhiah baroh. Ka ruh ka jingpang. Dei mariang koit, dei Soitan ruh koit, dei jingpang pop la klang mut koit baroh. Namar ka jingpynkhiah. Balang jong U Blei hikai ngi. Ka jingpynkhiah. Barabor ki duwai ka jingpynkhiah. Ban pyllait ngi na ka pop. Ban pyllait ngi na u Soitan. Ai bor ngi ban jop ba ngi ka pop shuh. Te duwai lang na por. Te ïa lade, ïoh dang leh pop, nga dang isih u Bah Custom, nga dang isih u Custom, isih u Bah Tom, nga dang dom briew, nga dang isih briew, nga dang asap, nga dang khlaiñ, kumne kumtai, nga dang leh bun ba hap kylla ka mut, ong simple. Ong Jisu, khlem noh, Ba leh pop shuh, ïoh kan jia kaei kaei kaba kham sniew. To ngin duwai na ka por, pan bor na U Blei, bad ïeit lade, bad phin tip nangta, ym donkam duwai jingpang, la koit beit lehse ka khiah lypa, kam automatic, ka khiah lypa, haba ngi pan map na U Blei. To ngin duwai na ka por. A Trai ba na prim kordor ngi ainguh na ka por Trai Babha. Teng teng ngi leh pop ïa me Trai Babha. Ngi long briew A Trai, ngi dang bishni briew Trai Babha. Teng teng ngi dang sarong, teng teng ngi dang thok, teng teng ngi shukor, teng teng ngi dang asap, teng teng ngi leh A Trai, ai bor ïa nga, ai bor ïa nga, ai bor ïa nga, ai bor ïa nga, ai bor ïa nga Trai Babha. Ba nga lah ban im Trai kordor, jingpynkhiah ka wan na me Trai, me la ong, wat leh pop shuh. Ïoh kan wan ba ju kham sniew Trai. Ïarap Trai baroh ba kin ym leh pop shuh Trai Babha. Namar ka jingpynkhiah jong me Trai, ka jingpynkoit jong me Trai, ka bor jong me Trai kordor. Me teng teng me ïeit, me sneng me sympat, me sympat ïa ngi teng teng namar ngin kylla ka mut. Teng teng ngi ïaid lynti bym dei, namar ïaid lynti bym kohnguh. Me ong haba ngi ïeit nga sympat, to shu rhem ba kylla ka mut, ai ngin kylla ka mut Trai man ka step. Ïarap ïa nga, lang baroh ngin phai khmat sha me. Men pynim ïa ngi Trai ha ka mynsiem, ka jingsuk jingkmen, men pynkhiah ïa ngi Trai namar ka jingpang. Jingpang pop ka shyrkhei, lamdang ngi phai khmat sha me Trai kordor. Ïarap ïa ngi Trai kordor, kine jingpang baroh ba ka met jong ngi, baroh ba ka mynsiem ngi, baroh ba ka hok dong Trai ka jingpynkhiah. Te Blei ba tam ngan shna ïa jingpang jong ngi baroh. Ainguh Trai Babha, me la pynkhiah ïa ngi ha kane ka step baroh khoit naduh nangne sha shadien Trai, ha ka Jisu ngi ai burom. Mynta sha ka bynta. Amen. Ïaroh Trai. Ngin long kiba khiah para bangeit ha ka met bad ka mynsiem. Bad kumta leit ba sa wan biang ha ka jingïaseng arsien, sa batai pat ïa phi shaphang bor jong u Soitan, kumno ngin jop ïa ki, bad ïaleh ïa ki. Na ka ïing ka sem kumba la phah duwai u pastor, jot ka phra ka wan kine kiei kiba koit dei na u Soitan. Ngin leh batai ïa phi ei ba ngin leh, ngin jop. Blei un kyrkhu ka jingkoit jingkhiah ïa phi bad nga baroh. Amen. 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 Amen.